Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kahanyo Job Youth Council West Khasi Hills District mentaksing ka arpunyo trek unai luar arajar arpulai kalayo ya kajing ujon ki kaktu kat ni bigidan arngut ki barjela na Hyderabad ki blayo ya ka NOC na ki arteli kisnong na thipse pat na maulang riang lingba ki tegi NOC blayo na ki tegi kisnong ki layo ya ka appointment bantre menta ki tegi barjela ki apsatang ya ka recommendation na postmaster nong stan pat kumta kin sayo bantre hapo kathan kinong kit kam ke HYC kilapan pawi ke jing sngo si ban yo sngo ya kum kini ya ka ba ka seng kala maham ba kim de ban ai NOC ya kum kini ki ba one punch nong ha ka ba ka HYC kala ai ru da ka jing tho ban kerpat hanai menta dang mi biang kum kini ki AKA ki ba ka seng kam na ban priang sho long ba ka HYC ka penram juri ki tirang ba snong ki ba ai NOC gini ki ba jela khalam da perkhat sho ki pateng jong ki khun ki kti Khat do ka HYC ka maham ru kinu ki batmu ban yarap ban penmi NOC gini ki barjela balada ki lamp kinle da ka bating bada ka juk ka por ka seng ka dawan ka sor ka jela maka dei ban penbet no halor ka ni ka pos gramin dak sevak kumbalong hagiwi ki jela bagi ailat betang ki try jela banyo ya ka ni ka pos don ki reu ki badai nabar jong ka jela jong ni ki bawan ha ni ko jala jongi na ni ko jong dong ka jongi ya ka bantre ya ka ni ka kam GDS ko ba ki ong gramin dak seva te kini ki bri benabar ni skolongo ba na kalian ni kin kaseng gila ha ki ko sekirang ba sinong dong ka jongi ba pindai ban INOC kini ki bri Aba kiwan saya kadigi jaka jongi ban mantri. Rei kini ki sordar. Nakapor sa kapor kunkenya kata da ka ai no si kini. Pangi ni na kalian juga seng ipat pau ya ka jing susi ha ka bidi ka jingle jo bidi girang basno. Dang hakia ha ka ba menta la don armut ki ba nasbar ki bawan hangni ha pos office nong stone ya ka ban yo recommend ning ba jong pos master. Ti kadi ka jingwan joki kalong ba ilayo iya ka apon ban yo antre kata kadi hapo sinong molang yang kawe jadi ada tikse te kini ki artli ki pos di belayo trade kini ki barjela ki bawan apo Hyderabad Tengis ngolong ba balai ni rang ba sinong ni kirang ba sinong ki INOC ye kidi ke khar banyo bantre ko katai dong katai dong ni namar pangitip ba kadi ka pus ka ba la bantre de ki parado parasnam dong ni namar ba kadi ka pus ka ba samsichi dendai kidi kirang ba sinong pat ki INOC ba ya kini banyo bantre kini ki ada khar ba kuan sa ko ja jela dong ki yo bantre dong ba kabay ki yo NOC na kirang ba sinong jong ka jaka tilada kiyo NOC kiyo bantoy tingi ni perpau jong ke jing susi ha ke bade ba jingle jong kini ki armut kirang ba sinong nasgomon karpat ba yekini ba kimdei banle syu ye kum kini ki jaikam bangada karpat ru ikinong song sinong hatu kum ki phi ki nong song sinong hatu pijit kum ki kini kirang ba sinong kiso khya se ba pindu no ya ka hok ka bade bangin de banyo ki jong lada kum kini kirang ba sinong pijit kanlong ka jing ya ka sinong nam ta kari ba ka jai bu jong ni khamta mi ki kun samla ban yo ban ya kam jam bat ha ka ju ko po na kaliang jung kum ka sang HYC West Khasi District bisolongo ya ka sarkar jela ba kamla ban le ha ka bide ba kani ka benta ya ba kani ka pus kala ya shat bat kamdon kano ka jingete kamdon kano ka ba ka sarkar ka de ban le ha ka bide ba kani ka pus Tingis ngau ban ong ba ka sarkar ka dei ban le ha ba dei ba kani bar ha ka ju ka por na kaliang jungi kum ka seng HYC West Khasi District la ai jing tho ai post master ba phim dei ban recommend ni ki ke ki dekhar ba ki yo ban trei ha po jeng dong ka jungi kat ba ka sarkar kam la ba phim dei ha ba dei ba kani ka bentar namar ngi tum ka seng nyim kwa ba ki di bar jela ki yo ban trei ha po jong ka area ka jungi ka ba dei ka area jong ki tribal Wada ngi ailat ikum kini kemut kejing bun jo kide bana bar kanang roi apo kadong ka thai kejing tingi da kerpat ye ka sarkar kunjuro ye gram ba sinong ba phim dei ban ai NOC halor aga bede ba kede ngi da kerpat lo ikwe pat gerang ba sinong
ba kimdei ban bet man INOC lani bida perkat haswa ban INOC ha bidai ba kali banta kata kada gizi pa kasai